Hagasngi lingku dap shis pak snem jong kador bar shnong maurengkang ka bahap hapo ka raj nong lingdo ribhoi district lar khe menta kasngi ka khat nyau trik ukala lingkon ar hajar arpusan ya kasngi dap shis pak snem kenti jong ka ne kador bar shnong ya ka bala sang labu nadu usnem khat khandai spa arpusan kalong ka buram ka bakrau ya kinong yalam shnong ki ba minshwa bat ki bala yalam ya ka ne ka shnong hadu menta meni hakane ka sngi krau lawan ban sakilang dau MLA ka thany uba meral bon sim UMDC uba bala Jet Rani, Lem Kiling Do Raj, Upa Im Karaj Karpati, Uba Bulas Marngar, Uba Opel Lingdo, Uba Lawrence Nongrum, Ukertong Naka Party Congress, Naka Benta Ka Election MDC Ka Bansawan, Urang Ba Shnong Jangkane Ka Shnong, Uba Rustin Makri, Kinong Elam Shnong Ki Bahakmat, Ki Kenhun Longkemi, Naki VO Beper, Ki Seng Samla, Lembat Ki Paj Nong Shong Shnong Jangkane Ka Shnong. Hakane Ka Sngi, Lapen Ku Burom Ki Nong Elam Shnong Ki Ba Minshwa, Bala Yo Ban Samru ya ki khusnam shaki nong job haki jingale kai baper bat la penpu penping hakane ka sngi na ki jing shat ki jing ruai ten rai na ki long kemi bat ki khun sam la jong kane ka shnong haba ai jing kren na kaliang MLA ka thanya kane ka sngi ulai khublei ki nong yalam shnong ba ki dala ban bu renti ya ki jing tho jing kan mau ya ka jing ya lenti jong kane ka shnong bat ulai khublei ru ya ki nong yalam shnong ki ba minshwa bat yo senyang uben hei ubakila no na ka benta ka shnong ka thau bat ulai ru hakane ka sngi ya ki kentin sneng kentin krau ya ki paj ba nong shong shnong ba ki nang yai penne pensa ya ka riti ka dustur ka kup ka phong ka riam ka bet ka ktin ka thli haba ai jingkren na kaliang uba balajet rani ulai khublei ki missionary ki ba minshwa ki bala koloi ban yalam lenti bat ban prat lenti ya ka ni ka shnong pan kiu irat saprang bat lo ai khublei ru ya ki nong yalam shnong ki ba minshwa ki bala sandur ya ka ni ka shnong kumba ka long menta jam menta kali kapor kaba kerpang tam kaba nyo banya bam yo kau kek haga jing dap sis pas miam to kine ya ada yang jeng penomi kemat jengi ki cerdias jengi ki ay kali gadai ke stong maurang kang Henry haba perkat ba kamau rongkang original kamdeng kamau rongkang ka don kam jatai sepok klub snong la kumno 10 kilometer ye don te kita ki buru ki bachong manchwa nang te ki wancane te lawan pur pada keteng maurang kang te hakate por bachong snong jang te hakor mehandai kata mut ba kim padon ne ka penthor ka jaka puta boro khai Henry ki be tam ka tagalum Henry ki chong ki sa ham te laja hakawai ka step ondala bam cha step wei u to man u briu ka katang am tip ka kun ka ja chung am tip namar bandon ba jato Henry ka mota u briu umot banle sabar ham step te ubalo tau mau long upya arliang la kamno phra na kandai phodi e ka jing phya ju dang tau briu jo i ba ki to khla ko do plan ki an kam na chilyang Henry ka jing sha te kila de ban panjaman sa no banjabam no wo yo pat Henry ki pat ki na somba teu tau briu pat usnya ulangai ha kita ka jing an kam ka ji ki la khle tang bale e Laman ling, tiwan wajib pate un ayo kata sturisa. Hati jalan kang klau baru belang, dan itu kata por lakot jauh tau mau rengkang.
Kidon gisnong kibala kenjo palat ya kispa snem. Kidon gisnong kibala kenjo sanpo snem. Nyau pesan snem bat kom ta tercat. Kat kum gejing ya jong kerta jongi. Kidon gisnong kibala don bun spa snem. Tamna kadau gejing bomla. Jong gilong din gijongi ban bu ya ki record ki babiang gijing tho gijing tar lane ban dokumen ginong ngim da yo ye ki snem gi batikna menno la seng la thung ye ki snong gi baper ni galong ke ke basngo tanat baga snong maurung kang hapo karat nong lung do piken mau wat pirakhe ya kaneka jingdam sispa snem jong ka snong jong pi ha kene ke snem bat kene ke sngi kesoban ai khobli kerpang naga benta jong baro kitu ki baladan benta nadu kepor ke sedang kumbala aban sungthu kat kum ke siti ke pi pilatho ki jing tip ki bangi ngelayo rong ba snong bonengkong ba dakhor lungdo mo de kemtah yo baklar kat kum gi jing tip ki pi pilai bat kiwi garang ba snong bening layo ban ai memento yaki ki belawan nang ne khmat ki reurang ba ki long kemi ki baladan hasenda jong kene ke snong ban pentikina ba kene ke snong ke yeng ba kalong kum ne ke bakalong ki jing ki babun ni sungthu biang-biang ya kata kamlong ke busuk ya ga dorbar snong ban pentelun ya ki kam apdeng kene ke perthei ke pemutlap ke bekenriang hagini ki juk ki pamentah dokumen menang sni ki long kemi ki phong ke jing riam tenrai nong lendo jadi ki chan wa fi ai sobha i wa ki chan tenrai nong idap dokumen wat apdeng jing ki juk jong ne jing jelas andre ki bidang penek tensa kata ke ko komsan kumong ipi bene gijing kala gidan sibun ege memenran jikran kin chunghi bro ege memenran jikran kin khanar ege memenran jikran kin tungtulu ege memenran jikran kin nongkhap wat kontra je ngala julap ye giba bun gi bekum kita ki porlo haji por kiba irangit school hasunlong Siam di perlok senong hamot pran, yo keren lang kitin umben, penpai lang kitin longsor, kumta bawa Te ngari camet balik gilok untuk ngam sudi. Habadi si senong si tahu, keren lang kitin senong. Hari manang relok kata gaya ke pemui, kendari parabanang. Di kita menerai keren kitin sunghi. Lak la uput usam do kecnong la keren nong sor bun ki bala ekam hanga bro opo office sab ngi chong no office iwan ban dan kam ki bo penlak bilang kecnong sor nga keren ki tenhi ki keren kecnong sor kum ta te lala ka komperhat nga kan ngapol ngaku aban keren ya kejinya lenti jong kecnong maurang kang babale kesnong marungkang kalong gab internet hadu kat ni kimi ki balanang lastat nagani kesnong ngadang keli ba apel mene ngadang perhat lu halade marwe ngai i ketika ying mene ngangit ba kajing sedang ban mi jong ki kena ban le pule na kesnong marungkang lada mdehi kajing wan jong ki missionary ha kani kesnong ngangit bagi temen senong le ci hadu kani kesir ba nang ya tangkrak mau huri berkekiat de merde kata kani kajing long le temen ci nang swa mareo bakan mau kata kali pule puci mareo bakan mau sepang kata kala we le dikon dikti mareo bakan mau naga benta kumnong in tandur ya kala we le senong gedungi tengah snow ban ai ban kan mau kerpang ya ki missionary Upadar mauri mau ilayakan mau gimana? Ubala sedang nongkong baluan sekali senong. Upadar balawan, ubala say yaki
sembai nengkong bakin long Kristen menengkong jong senong. Kini kila dei kiwei na ginong sandur kibala persang ban penkeladur ya ke senong morongkang. Ngasmo ban ai kublei ya ki longdin o ki long swa ki manswa ki jungi iba manswa. Kibala sandur rapi ginong morongkang hapedeng ke jingi teli ke jingi tukhana jong ba election mene ka penpau baki bru lani ginong song senong jong gisnong morongkang kidei kiba marde kiba matang hadi simet isong bos ba mar poiro wo si jingte marre ka bos ba marle ka kani ke peni bangi don ka jingkit kli naga benta ka wei ba ka wei galong ying jong ka senong